Pediang Sobhaya Pi Baro Pastor kita men basan kit khot ka komiti balang ki long kme ki long pa ki khon samla ki hab barit bad baro ki bapej bad ngap ya ka YouTube channel chong ka balang nga ai khublai Women Sunday ya Pi Baro haka kerteng ka bakrau tam utrai chong Jesus Christ kathim ya ka ba ka ching sang kan thai ke chipi assembly ka la jet haunu usnam hajar poar kalong ayam kecingwan cingo kani kathim kalong ka badai por hak na ka benta ke Kristan hakani ka juk ka bamenta kalong kathim ka basngau tanat bat ka bakit cingmut ka badonru ka cingmut ka bajeliu bat ka bamayan ka bapenken mau yangi yaki ai ki beladep jia bat ki beladep long ka bapentip ru yangi yaki ai ki ban salong ka bakenturu yangi bangin long ki balapeng kre namar ngimtip ya kata kaya lane kasngi ya ka bautrai jongi uci sukris unwan ban jengo tungin ya duai kok pa jengi ubah beneng ngiwan hajan jong me ngi kerpat ya me ba men ngau isen ban don rangkat naduk basdang kejing syakri ke jongi haduk banda wai no jongka ngi aingu trai be ba mela don rangkat hakawik barok sitayau trai ci sube ngi duai me yalam da ka borba umun sem ba kho jong me ngi lala ban pendap ya ki program ki babon jaj ko kenrat babha bat ngi kerpat ya me ba min isnai ban don rangkat ki spor ki badang sa hadum da wai no jong kan ne kasngi trai ci sumela ong ka jing tenjuk ngan ai tangkat papila ban sya andap himla syuk ban sya ngan thau ya pi da ka wei pat kalat kum tamela thau ya kan kalat ke jing isnai bangin ya syam biang kum ne kum bakalong ars nem ngim syam la yo ban syakri ya kan ka wik ke jongi henrai menta ka snem ngi la yo la luj na ki an jong kan ka perthai ngi duai ba men pendap du mun sem ba khoj ka bor jong me men long lem mat long rangkat bat ngi iwei pe iwei kham tam men don rangkat wa atrai kan rat bat ki nong sim benta baki ai ki beken sa pendap ko trai kin long kat kum kamon jong me ngi duai ru na ka bentak syakri ke jong me ka ban sim ban sam ya ka khubor ka ktin ke jong me ya pendap du mun sem ba kho jong me ya lam da ka bor ba bakrau jong me baki ai ki bangin sayo sngew kin long ka ching pen syaj bor yangi ngi duai me men ya lam du mun sem ba kho jong me iwei pi iwei haka kerteng uji sungi pan amen ngin ya peteng ya ka ching syakri ke jongi da ka bangin ya ruai lang na ka ching ruai ka basan spa nyau puwei nda dep kan nega jing ruai nga kerpat ya immorality nong kenri ba in pule kaktien ublai bat ba in duai pen krau yu Jesus Christ utrai pi baro jiu nom du ki angal neng bat ki ro khoj tu burom ya u pi baro ki baring mensem hapo kabon nang hi tu ngai tu ko ngo bat tu dem tu ban burom ya u kecing ruai ke basan spa nyau puwei Pen krau yu Jesus Christ utrai pi baro junom du pi baro junom du ki angel neng bat ki riu kut tubu buram tubu
Akmat utrai klem du tu tem dui ta rahabuneng bandu ram buram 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 ban buram yau pi baroi baring mensim hapo kabuneng ru hapo kabuneng ru tunge tuko ngubatu dem banbu ram buram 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 banbu ram yau. Hasuang yang lelang kijing duai pensu katu kat ni nak kitien kijong ublay kata ke bangila bancem na ke gospel jong Lukas kelenong ke bakat khandai ke dokot ke ba sau hula bat sau pusau bat kum juru na umat hios kelenong ke ba pusau ke dokot ke balai pun riu sau pu sau pulai bat sau pusau kentien ke ba ong kum ni na bagi segi kinja hapha bagi nong shun jong pha kin yati kharai sau dong ya pha bat kin yakia tawir ya pha bat kin ya set kut ya pha baro sau dong bat kin ya pen kelon ya pha bat ya ki khun jong pha hapo jong pha bat kin om ya ino hapha ya umau halot umau na ba phan simla itu ya ka ayom ka jingwan jingo ya pha Henry syapang kata kasngi bat kata kaporu om dan batep lumne ki angel ki beneng Henry tang ukpa jongahi namar kata tu syarai naba phim tep hakanu ma kasngi ba uwan utrai jongpi ya kani ti pitep balada utrai yeng ulatep hakanu kapor ba unwan unnong tu undala am bat om dasya ban prat ya ka yeng jong u na ba kum ta phiru tolong ki blakloi na ba ha kata kapor ba phim mud uwan ukun ubriu tong ni pendam lang hijing duai au blei bu pa jong ni ubahap nang iwan ni kisla kejat ki ba khoi ki ba kentang ki jong me ban ya ro pat pendon burom ya keteng pa im jong me I ai ngu ro ken pa bi e ya ka ba mela pela ken pa bi e ki ba ki kejat ki ba tlot ki jong ni kum ki kun ken thei ya ka bangin wan ban sakri ban ya ro pendon burom ya keteng pa im ki jong me trai ken rat ho ken pa bi e ha kini ki atali ki snam ki bralej ngem sim la yo ken pa bi e bangin ya sem ban ya ken do langkum ni namar ka jingdon jong ni uknyang covid 19 ta trai ba bhangi ai ngu pat ya me ya ba mela pela ken pa bi e engi ya bangin yo pat ya ken ni kalat ken pa bi e bangin ya sem ban ya ken do ban ya te ban ya selok ya tin ka em ko jong me ken pa bi e trai ba bhangi ai ngu ro ken pa bi e ya ka jing pasbun ko jong me ken pa ba e ya ka ba mela ai ken pa bi e ya ka ni ka singi ken pa bi e ka singi ka ba khrau ka si ka ba kentang ken pa bi e ka si ka ba kong bi kun kan thengin yo bat sakari bat ban pendon burom ya tang ba em ko jong me tai ba bhangi ai ngu ken pa bi e ka ba mela don lem don kat ken pa bi e ha kan ni kata yo baro sita yo ken pa bi e ha ki program ki pa pher bat ha ki committee ki jong ni ken pa bi e mela ya lambat beten lenti ru men sim ko u jong me bat ngilala ban pendep ken pa bi e tai ba bhangi duai do ken pa bi e ho ken pa bi e
mela ai kin pa bi ka jing start kin pa bi haki nong ya lam jong ka KGP assembly hi ya ka ba kila penyo kin pa bi ya ka ne ka team kin pa bi ka jing ka ayom ka jing wan jungo kin pa bi ka balong kin pa bi ka ba don ka jing mot pat ka ba ket jing mot pat balong ka ba dei por kin pa bi drain rat ni tain rat ni duai kin pa bi ya ka bangin long kin pa bi kita ke balapen krek kin pa bi na ka benta ka jing em ka jongi kin pa bi bangim tep ba ka no ka por ba u trai unwan kin pa bi ya ka ba unwan ban sha ban rong no engi kin pa bi tai kan rat ba ai ba kata ka si ba unwan jungo engi bangin om sa kin pa bi ha ka jing lingo tai ba phangi duai kin pa bi ya ka ba men don lem ron kat kin pa ba bat ki nong ya lam ki jong ki jia seng kan thai ki jong i hang ni bat ki jong ki jia seng kan thai ki JP assembly hi baro ka we ba men a he ki kin pa ba ka met ka ko ba khia bat ba man kar khu kar do ki bat ba men a he ki ka jing start ka jing champang ba ki la kin trai kin ra ban ya lam ya kin pa ba ya ka bakila ban ya lam ya kam ke jong me ken pa bi trai ba bhangi duai ro ken pa bi ya ya pastor ki temen basan ke rang ba balang ken pa bi ba men a he ki ken pa bi ya ka jing koi ka jing khia ba ngi duai ro ken pa bi ya ka ba men don lam rang kat ken pa bi ban kinong ket kam jong ka jia seng samla jong seng khana ba men a he ki ken pa bi ya ka jing start pa ka jing champang ken pa bi ba ki la ban pen ya ka kam ka jong me ken pa bi tai ba phangi duai ro ken pa bi si kan tien ken pa bi na ka benta ka sakri ka jong me ken pa bi ka badon ka benta ka ba khrau ken pa bi ya ka ba kan sam hap deng jong ni na ka tien ka im ka jong me ken pa bi tai ba phangi duai ken pa bi ka jing pen khre ka long na ka briu han rei ka jing pen janai kan wan na ka khet ka jing is nei ka jong me tai kan ra to ai ken pa bi ai bangin yo sngo ken pa bi ya ki kan tien bat ya ki jing kren na i ken pa bi ken da shong sa ha ki men sim ki do no ki jong i ken da yo jaka ken pa bi ha ki ba ken da yo jaka ken pa bi ha ki jaka ki basbo ken pa bi tai kan rat bakan long ken pa bi ka jing bam ka jam sim ha ka jing em ka jong i ka ba man la ka si ni duai ro ken pa bi na don le si ken pa bi na deng jong i ken jisu ba kor do ki ba kwa ban wan che ka yeng ka ba khoi ka ba kan tang jong me rei kim la te pa bi na mar ki ya ken do ya jong ki jing halo ki jong ki yeng ki sem ki ken do le se ki don ap deng ka jing pang ki jing stom trai ba phang duai ya me ken pa bi ya ba men serpai serput ya ka ba men pen slet ka phanang blei ka jong me ken pa bi kadang ba ki la ban yo ka met ka ba ko ya ba khia duai ro ki pa bi le se don ki ba ya ken do ka dai ken rat ka jing do no la ki jong ki ba ki ba thon trai ba phang duai ken pa bi ya me ya ka ba men ai ka jing tengan haki ken pa bi duai ro ken pa bi don le si ki bam bang shu ken pa bi ban wan ban ki sha ka yeng ka ba khoi ka ba kan tang ka jong me ki balasha kan oi ha ni ka jing song pha jong ka par thai trai ba bhang duai me ken pa bi ya ka ba men pha du men sim ba kho jong me ya ba pen kan du ki khang ba ki la pat sa ji sien ba kin wan ban ki bat ban ya ro pan dan bu ro me ka teng ba em ka jong me so kan rat ba phai jing khot kar pat ka sakri ba po par ka barem na ba ka ni ngo ban i dem ha ka teng jisu nong pen em mental bom jukuru amen ni pen pau ka jing sengo ya phi ko ba phila pen dep hok ya ka ai ka ba ka balang ka la shania po jong phi blai nang kar khu ya phi ba nong ya lam ya phi ha ki sngi ki por ba ro mentangin yo sneu ya ka jing ruai kar pang na ka jing ya sang khana Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ngis ngau kemen ban yo sneu ya ka jing start ka jong pi klempet na ka kod henrei pi ruai kumbar wai ki angel kat nu pi long ki ba start bat ki ba shempang nga ai kublai ya pi go kun heb ba pila aya ka ne ka jing ruai ka ba long shi benta na ka kubor ki kun khna jongi ki long kum ka per sarau trai kum ka per sara jong ka balang to ublai unang kerku ya pi baro ba phin nang he nang san ba phin nang la ru ban ruai ban aya ki jing ruai ba thamai ki jong pi haman ki por baro phin salong ki nong ruai ki nong tem onda phila he la chai la sisni ublai un kerku ya pi kum chu ru ya ki nong hikai kat nu ka long ka ba kum nu ban hikai bakin yeng kum nu ba hin ban hikai bakin penki aki met ki jongki ka long ka ba ya phi hin rai ublai upan chajbor ublai udon rangkat ba phi wat ban ya kendu ya u mar khmat menta ngin yo pdiang ya ka ching ai ngu Tangin pendam ke jing duai. Hiu blai long ke buram bat ke jinghu. Yambi kokpa ubah habneng. Ubala walam kat ni ki kon heb ki kon samla ki rang ba bat ki sam bat ki kon kenthai ke banya mani lang hagni ke sngi ke bakerpang ka jong ki kenthai. Try to pendap mami da umen siem ubakan saitam hagi do nut mat ki men siem ki jongi bangin nang ban pediang ko try bapa iki jing shakri bangin sngap na kaktien ka jong mi ko try bapa hagani ka por try ngiduai to ai ba umen siem ubajanai unyo ban busu hapo ki do nut bat ki men siem jong ki khun kan thei ka balang bakin da kot shakarin yang jong kas hana ko trai bapa bat mami men sei ko trai bapa ya kita ki khun ki ban long ki Samuel ki ban kit ya ka balang bat ya ka emlang ka salang try to kerku ya ki kon kenthai ki bareu blai ko try bapa ki ba kiru ken long ko try bapa kita ki ba pediang ya ka jingkhot ka jong mi ko try bapa bana ka balang ka jong iru ken mi ki Lydia ki ba Shethem ban trei ka kam ko try kani kapor kadon kam yakum kita ko try bapa bat mami ko try to isnei ba men seng ya kata ka nong rem haki ko try bapa bakinda IT met bat men siem ko try bapa kini ki long dien ki jongi try hakan ka por kerpang ngiwan ra ya kini ki jengken show ki bangila lum ko try bapa ki balong ki jengker khu na ki haki kam ki jing trei ki jongi ki long ki bakhendiat ringi nge scam ba men kerku ya ki ba shanu ba ka jeseng ken thai assembly kan pha ya ki kan da long da ka jing kerku try ni duai ba ni kerpat to pen sle da men siem u jong mi ya i kong khan mayor iban ai ki jing kren ha kan di kapor batu de isnairu baka aka baro kabain kren kan long ko bala persat men siem damihi bat bakan da ai ko try bapa ya kata ka kubor bakan syong hapo ki donut ki jongi baro lang bat kham tam ki kon ken thai bangin nang long ko try bapa ki bla pen kre ko try bapa bangin ya shem bat ngin ya kendu ya mi ha kata ka sngi ka ba mi men wan sha try ngi duai bat ngi kerpat
Bamendon ringkat ru bat baro ki jingeseng haki balang ki bedon hak assembly. Baka ding jong mensiem kanang kelang bat kanang kelang. Try ngilong ki nong pop ngalong kanong pop ko try. Henry nginget badaka senam ka jong Jesus Christ halor ka ding pernah kalau maaf iki pop ki jong iparo ngipan ko try bapa bat ngi kerpat bat ngi pediang ru ya kini ki haka kerteng jong Jesus Christ ubulong nong pediem be jongi amen. Hidap da kacing sungu ya kiba pediang ya kacing aingu. Haba pipen shwa ba pin lum ya kacing aingu. Pila da pengkrek lepa kum ba ong ko Israel tu pengkrek ban ya syem bat ublay jong me. Ublay nang kerku ya pi bat nang don rangkat bat pi man kisngi ki por baro. Kum cu ya Mrs. A.M.M. Bela penkentang ya kan dia kacing aingu. Ba shanu baka kecipi sinot kan pendon kam kan long sisha ka ba siso bat ka ba man bha ublay nang karku ban nang yalam ya phi haki por baro mentangi la poi sha ka wai pat ka benta ka bengin yo sngew no ya ka khubor ka tin ublay na Mrs. Nasima Karnayor kum kacing pen itu Mrs. Nasima Karnayor idei na kabalang Laj Umkra Presbytery District Laj Umkra bat itrei hapedeng ki khna non khasi mission nong mensong ipedeng sobha ya phi kong ya ka ba philak loi ban shim ya kane ka benta ka ba kraw bat ka ba kentang ka thim ka ba ong ka ayom ka chingwan chingo ya ka ba phila ban shem na Lukas khat khandai lanong ka khot na ka bakhat saw ka sop them ka chingwan utrai ka lajan ka sop them bi to long ki bala pangkre ublay undon rangkat bat phi baki ki ba phin sapan sngew hangi hakane ka por kinda long shisha ka ching pan thamai bor yangi iwei pi iwei baro ti hashwa bengin yo ya kane ka khubor ngin yarwai shwa ka wei ke ching ruai ka ba sau spa sau pulai anda dep kan ne ke ching ruai inong kren in shim ya la ka chong ka benta tu ya lam yangi ku kenrat kat bangi dang ya chaprang ha kilenti bat kelan ki bangi ya kendu lang kia le kadok bat mensem menta la shibit shun ki ching pensoi chong kepertai ki pendap da ching bomhon kumno yat ki ba jeleu hi kai trai tingan so khlan ha ki ching at phlung chong ki ngan shem ka ching le ran ai ngan khmet shaki lomba ki badon shashi lengwa ai ngan bat ka kti ka chong me ha ki ku trai ba bha kacing ruai ke ba sau spa sau pulai Pride.
Kabaning kong kaburom berkajingai ngo di uble kupa jungi bahableng try jungi Yesus Kristus bede namar kajing iet jo pangayang ne akmat jompi ngai kuble basuk ke women's week ki kun kinthei jong ka balang ba kumni phiniket ka kam kajing sakri jong blei hoi kam de ka basuk ki bon ki jing ele ong ka balang ha ka yeng ka sem ka la jong ro hi hendei ngine ket ye ka ni ka kam jong try kat ba blei umon ngi bangidang kadang dona ka ni ka slapat hei ngai kuble ru yaki nongkit kam jong ke jeseng kinthei ki baki pin dap ya ka program ka women's week ba ki ya jet yang ale ke dei ka jing jet jong try ba blei sapan ngoi phi man khot yang ha ka ni ka sngi ha kum ka ni ka por hoi de hado ba dap ka ni ka covid bangi yor khi yang ka ni ka women's sunday jungi de ngai kuble ru timen basan baroi pastor bai de jing yang hikai jong ha ka por arhaja pra batch di sa thomas zone ngam juklat ik jing hikai jing i bangi ji le board bible study ha to ka por bat i kalau sha ga jing sa jing kuma ba jing hikai bang alayo ni i sha ngayo lat mangan pendan kam jin em jong abat kidon ki boro ki bangayang ni bangayo lat ki bangayo de jing hikai ni i sha kala yarap ya ga ka jing shakri jong a de shua bangan le ha ka bentang ngan chapani chu ele di hindian de habau bleu khot yang a da bi ka revival arhajar niau de arhajar niau ngai poi ngadang rung balang thamai de pasori tip hangawan galong yelong sem muslim bangi nga he ngasan hakaniam muslim le philngok kum nong poi pat hakaniam kristan ha ka balang presbyterian ublei wan jingo kamade gat negatin wan jingo isha ya ka jinim jongar uto ka por wam poi perkhat kene ka revival ka polar jan re ka long ka jikar khu ya ka yeng ka sem jonga boro ine bas ngosi ba ipai dang don hado mta ka balang la jong hi te ha ka niam la jong hi ka ba kam de ka basuk wan ngitip ha ani ha shlong dingi kam de basuk ong hinde ki dang kiami ngan ong pi ka don ni ka tre jong mun sim ba khoj ka bare kimi ki don hi ke ba kelaba mot ki don ki balong ki shakri jong bleru te hakapal banga pidiang yu try kum nong penim ublei khot yang asha ka kam tanga le pendap sa thoma zon lemba ka balang pokse te pinong no poi biang bolang la we khra dei na balang pokse te ga dong don balang se teng nge try kum missionary teacher siti sa asam ka e ka jing thmu jingi bat ka plan jong ublei ka pher ngi thmu no kum wei ublei we lam no ko we ga na yang ni nga song ni ma ngam pai perkhat ba ngan long kum ni te dala wala motrapur pat Islam ngatre ko missionary teacher ki pha yang asa ka mission field sa pinusla site sa nok sidar ka jaka ka ba ste kidang long sengkhasi lut ka to ka por bleu pundan kam yang asa ka to ka jakaro henrei ka mensiam jonga bat na khamno sa kaliang ki khna ngani chu ipi ni ngim ju khami osngo ba man amba kindon kinong tre ha padang ki khna lenga khamno sa bang ki khna kata hoi nga pendap ya ka kam sama long tanga pendap ya ka kam long sha na kam sim tamba de kata ka kam nga pendap nga pendap dedem tapat ngadala mi padala iwani we pastor be train internship station long sidar tengayo lat ban kran bad i pastor te nang tu pat ngami ha sdem tharai arhajar khatlai arhajar khatsau dala mi to ka sdem pat ngadon shua bat ki je sang samla ki SCYUNC tengala don bat ki kum laislam ye te hang turuk bat ki khna hi te bon sin ki asko bai ka report janga bat ki khna bai te nang ta ngaduai ho bleng ong gai ka mon jong blei ngaduai nga bo ko jing duai nga bo ko jing duai nga bo jing duai trai te ka ja ka bai ka kam phla jong blei pat ka don ka bai ka seminar bat ki perlok ngali attend hang ta seminar ki ong la da phidan ka ka mat jing duai sa ai ka phone number je phi ka bai ka chat ka kot badet ong ai ka phone number bat ka kerteng je phi dengan tep ya kata ka jing tho janga kan poi chado Delhi hangta ke don kita ki perlok ki badina ka Baptist church ki bo kti hangta ki duai ki iya kata ki phone hanga ti ong pidon sim ha moi ki khna te phikloi ne banwan chini se Delhi ban ngi chini te nganong ka experience banga ya ka jing shakri bo ublei ka de tang kata ka mensim pen ko ngo ai ublei penya ya pi na ya la ka jing lam bastat la jong la da nya la ka jing lam bastat la jong kala bat kulumar ke bro hon ke jingile kin bon
Wala nga ha kajing syakri jo nga habang blay pendon kami nga ngasku kawan kami sim sorong ru babalay ki barakat kila epet lut ya pi don kata kami sim sorong ba pisha jet pisha akhat bing ma pi ha kan kan bentar ki kwa bandan bing ma pi lu soitan pa udang reki na padang hadian uyang ap stang kan no kapor bangan yo le ke ini bangan penjak buram ngaya lemba kita ke experience ye ru de kawan kapor bawang na ni ke jinglong kristan hadu kat ni se ha kapor ngadang dan niam bare mi dangam dan kam perkhat hoj ki ngi hap pendap tanya kan niam rukom ban du ban om ni opoi sebeleng umde bangi hap ko ngo jisu te garong balik kum ni hadu kan ni hindai ngai ngo yu bleu kam pelaj yang na du tu kapor bangadan hap pedang ki jingele te man kum ta ni ai te ngai kren beki SYNC ru nang ta ki pelaj yang ana ka basuk ngayo lek Delhi ngasa Andrew Banai stay ngatrai lang bat ki hang tu te kai ke jingelap jingi pat kelong hapadang Islam ngiya kata kajaka bangin tre hang taro ke ki Islam area ki brio bagi kajaka bade ki ong red light area ka pasniu ba ngadi marwe khasi ki bon perlok jonga ki dina Manipur bat Nagaland neki North East tanga marwe khasi te kadon ke jingta hi om bale ki khasi jungi mo ki mi bale ngamar wei te nga don ni jingta dong dalala kamde ke besok abang ngadon tin sanrai nurbai bat ki hang to station asal local local staff mga trace to kawai ke jing hikai mga ki missionary to bakila tre kam sedali ki kamba ba ublei bat ki brio sete sedalhi ngan la ban ni thui pinga jau mat ngi hang ni Shlong ni yo ski bang hisong sok kalong comfortable ba dan jing pen dan nanga basok gi wan mani na basok gi mi sate hapadang ki jing ele hapadang ki jing ong khat no ka jing rehem ki jing shakri hang tu ko par ngai ni yo ban sim Sunday school ek ta ki khna ka ta jaga khaslam utau bre ba sham yo blei ule amna man ki sngi blei ka kamra ba usa ki tial tun rong lot chalor Hamadan untuk mengenai yang song mengi, ni yang song be apa madan ke jing kamnya, iwe dan sakabasyet, tambah kata ke jing syakri beliau belai bat hangta, ni kabasyet rehem bah, tinggi ke kam jong belai ke terai kumno, haki beri ke bampai perkat, yo kawan kapor yang ni ke balasuk yo ngi long sedia yo itu ki long syakman, kadi kata mengas angu yo belai bakan di ke team kadi por si caban dia keren dingi hakan di kapor, anda dan hantan real benai. Kipa yang apa mengani pendap kawe ka training kade ka CF training tang minta ki training minta ki khna hang taro dan manara ba sponsor yang ana South Korea ngam tip hadu mentaro ngada aingo blin ker khui ita manara ba sponsor yang ngam pendap ya kata ka jing Malaysia hosur sha Bangalore te parwayelish tu par pendap eta ka training ngiyo ka training ni ki missionary ki belong international ki missionary ki batreisha Sudan ki batreisha Afrika ki batreisha Dubai ki gini ki Middle East ki missionary ki ajing hikai hangi hang to ngas ho ka jing khia mentang hapadang ki khna ku mentang i ki khna kan ni hang ni ki nwan sakoi ka bentar bakin saya long kita ki khon samla bangi i hakini ki sngi jingi ki khon samla ki aja no te ublei pendan kam yang hata ka rokom te pariawan phai biang shani sha Shlong pat daladap kita ke jing pule baro nga kendoi temen basan majau na kabalang lai makra im dan langsung ban giminta te ngia sedang ban amat penbi gene kanan khasi mission ban train hapadang ki khna tingi sedang sha kan mun song te da train ta ba ha no mun song te ngam yo le pedap ka program jong kabalang hakse ngam yo syuk bangan pedap na mangalalong bon kambat di kabalang lai makra te ha katai garu kam ka jingya linti ka pelong yang ngan ra balang no lai makra pada do mentang ai ne antu nga trei hapadang ki khna don ki khna non song don ki khna nong ra gi ya don ki group jungi ngi don ki prayer group ke prayer partner ngi don lang bat ki khna te ublei pendon kam ha ban nga khmi linti ba ki khna kin semi kin salong kita ki missionary ki banawan kin salong kita ki pastor bakin si bansawan ngisi kinman ya kata te ubleru ulahi ki kamba jo ulemba ki nan khasi mission udon we khna de street children ba wana slok ba dalam bat ka reach long ministry hanaj shelter minta ula pediang yu try ula la ada pen baptisma eu ula dan lang bat ni ha ka balang lai makra ti don skiwi ki khna ki badang dan haklinti ti kinman penebu jing duai lang bangini apet sukan ka we ka bentaru yaki
beliau ki be jong blei ikinan khasi mission tengin poino sha ke jingren ke tin blei teng kwang ni pendam lang ke jing tuai si ko try kenal be jong wan ai ngo biang ko pa be de kini ko por ko try wan ke pan wan ya rab biang ko try jisu yang ni ko por man pendap yang anu men sim ko jeme ko try ke bangan pla khamat jeme hap khamat kini para bangai be ko try jisu ko long shisha ka jingelam jo men sim ko jeme ko try simti yang kini ko por ko try be simti ya ke benta ka program man pendap menta si yang ni hanga balang ko try jisu ai baro ka long hapo ka jingis ni hapo ka jingelam jome ko blei be ya jonga kini ngadua ka teng jisu amen hama shong perkhat amangan kleni ka thim kayam ka jingwan jonga tenga perkhat ong kini ki long kme ke gps assembly ong nei bangi ya pule mo ya kat ba ngam pule kat ba ya pule kat ba nei kini ka benta ka ayam ka jingwan jonga ngim chakam pule jingmut tengong nei mut ki ya kini ka jingmut tin kong pa shong bat kini asem jing ahan ong ba ban batai ban ong nya hap hai sekutu ka por baladat nya hap hai ba sekeni ka por mengi dang im ga dang dan hani ka por te dalana ngi ong mengi ngin pe show Lukas ngitip Lukas uday we na kisandran jong Jisu kini kinaret kitab ni amri Lukas sandran Jisu ha ni am te kanongot ki sandran Jisu kanongot ki don ki start kina ki don kanongot ki sandran Jisu Lukas ki hana ki don ki nang chu kini ki ba ki scholar ong ki benang tho ki theology ki hana umdei iwe ni ki Jew ni ki khon Israel ulong umdei ni ki we Hebrew ong umdei Gentile tharai te udei sra Jesu udei nong tho udei doktor ma udei doktor nong pen khia udei doktor Lukas ong tang kata utho ya ka gospel utho no ya ki kam ki apostle temut ha por ki kam ki apostle haba ki lasang tre ki apostle ban ya lap ya ka khbar ba bhaga gospel sarang perthai ujodan ringkat ban record ya ki barakhon te lanangi phai ba chakak tin duble ka ong ba ngan chpuli ba seisen ka Lukas khat khandai sa ka bang kumni bangin ya pen kelon ya pha ba de ki kho jong pha hapo jong pha ba ken ya ino pha ya umau halor umau na ba pham simlai chu ya ka ayam ka jingwan jingo ya pha tingin ngin pe tay gani ka benta ayam ka jingwan jingo ka ayam ayu benta ngi dei an kli ben na khlang begini sam thia ki me ki sa ga ayam ayu benta tik na senang chakmat ka ayam ayu benta mtep shit dei ka ayam ba shit slap clear te ke ka ayam ni chul mintangi hang ni hang ka bible pat de ngi rongi place phang ka ayam hang ni ngin pe bang ne de ka ayam mayu hang ni ke de ka ta ka ayam ba ong hang ni ka tien jong blei ba ka ayam jong try ha ka tu ko por ka ayam jong try ha ka por ar hajar snam miswa te ong ka ayam ha ba Jisu Christ udan ha ka ni ka perthai kumu brio banwan pe banwan jinga ka de ka ta ka ayam ba Jisu uwan chwas Jisu uwan chwas ki brio la jong ye ki khon Israel namar uru udai wei le ka jat ben rio juda ba umi lemba khon je David patang la pateng te ong ha ba de ka ayam wan juga ata ka par ku mu brio ulek chwa ban kren ye ki brio la jong ulek ki kamba ki bon ha ki baja kum ye ngiru ngi khamne chwa ban ya lap shawai haba ye long kristan ngi dan chwa kata ngi sen chwa paramingi ngi kren chwa mengi ngi slok chwa paramingi nang ning sia mi shaba te hang ni u Jisu Christ ule yu ule te haba ba ukran yu peni kita ki kamba bai ki khon Israel hakatu ko por kim ngo cho ki perkhat baklaban ki kamba ki kamba ba ule mu hatu ko por ki kata ka jing it ba pen pa kim ngo cho yak ta ka benta te kata ka ayam ba ka wan hakatu ko por khon jong ublei kumu breu hapa prthei ngi mentang dan ayah ha ka ayam jo men sim ba khoi lemba Jisu Christ tingin da phai ba hakata ko por ti kini ki khon Israel kilong ki do no da do kata ngam ong baro na mar ni kisandran ki don ki bade ki khon Israel ki bala long kisandran Jisu ban ra e gospel saurang perthei
Te nang ni ba ong ba kata gani ka ayam ba kajingwan jengok jeng Jesus Christ ka laban dan al benda ni kawai ka jeng jengok ba ngo it kum apa dai pang le stam po hospital dawan doktor dawan jengok yang ki ba pang ba stam da ai min sim ngo tenat ngo kata ka jeng stam badan wala khamduna dawan jengok dawan ai min sim kinas ong to pi bim dai le phia pin klain no hi te dai ha kawai ka rukam nong doktor phidan ka jeng pang ba he ha ni phiap sumaha ngim la shu kawan kajing siap tiang taru. Hanya ngapa rujuk kajing wan jengok jeng Jesus Kristus ru kajing ka ayam jeng hatu ka pabawan wan kawai wan ai mensiam ban di Arab iki kon Israel ban batai ge kata kajing sisa kawai ru kade kawai ka benta kata ka ayam ban maham ru iki baki long ki ba e do hado kata tingin pai ngin pulih hendiat naka siti jong Paul se ki Roman Sekinong rom kalenong basipau kadukhat iwe hado sa ka ong nongin peng ko para banget ka jingkwa her ka dono jonga ban pin duai ha ublei na ka benta ki Israel kalong ba un pin em yaki namar nga flash phang jongki ba kidon ka jingsngo shit reham na ka benta ublei henrei om kat ba kum ka jingtep namar haba ki long ki bom tep ka hok ublei ba haba ki persang ban pin ya ka hok ya ka jong uhi Kim Shimla pen kongo yala de ha kata ka hok ublei namaru Chris ulong ka jingkot ha ka hukum ya ka ban long hok ya uwei pa uwei ubanget Kim sngoto tu kibri Kim sngoto to ka por ang arhaja snem wiswa ti Kim sngoto ya kata ka jingwan jingo ka jingwan ka kata ka ayam ka jingdon jo ublei ha pa perthai Kim sngoto tingin pe ya gani ka benta ka ba ka jingwan te ka jingwan jo Jesus Christ ngitep ha Jesus Christ don kapal ba ngakran ni kikna nga batay yak sepang ka jingwan jong Jesus Christ kung ta khulung yangi de thalai kham kha de ngi asam masi tharai yangi la kha hospital ne kha yeng ne la dong ki kha dong ha kapal ba wan Jesus ku ma ga jinglong briu umyo jaka ngi tep bahaya kata kapal Christmas ni shikran ba kha yu asam masi ba unu uble ukpa jingi badan bo uble ba khau ba de ban yo ban Syang ta ka ket uwan menta jangi ki bri ki dong pop ha kani ki perthai uwan kata bangin ya pelaj em yangi na ka pop unwan lingi ban pelaj ni kani ka pop ka babat ki pop dalangi ang ki pop ki buon ba kei ba pelong ini ki pop ki suit tingi ang ki suit dadang klan ki suit tingi ang ni klung thalai kini kna nang suit tu badan artri reng ki kmat ba he be shirkei ba ha thalai ki suit Kiksut ki bawan dor ha ka bawan ha ka dor ka jing lek meng. Kiksut ki bawan ha ka dor jing ki drugs. Kiksut ki bawan ha ka dor jing ki kiat. Trekam ha minta. Kot ki long yeng ki sem. Ngi ka nongot ki balalit na ro. Ki khon jong ka balang. Ki mompoi perkhat ngi ka ta ka jing lek ha yeng ka jing ya pat ya pra yeng ha sem. Ngi ki ta ka jing lek babon. Ha ki khon samla ro. Ha ki khna ro. Wat minta suot wan rong sindan ha ubriu hi. Karau kepau umsgo haba penyap yukun. Neka kemi kam sgo ban penyap yukun. Ong gi hapa kata ka jingja jongi hante nongra nama long marjan ka kta ingi haduk katu ke snong borok ka we ka kta haduk kata ngempoi perkhat. Banwan kum kata ka jingja bas ngosi nganum batai kata benta pitip bahat harai kata ki cha penyap jeng ta amut ki khulung. Suot wan rong persya. Kedai ban dom kam haba utrai don ban ngi dei ban nyai rengkat ba utrai bangin mai lai utrai on pelai ngi ngin laptop ngin hap ngin do men sim ngin yang biang ba utrai ni duai ngin pan bo no utrai bo ni rap bo ni lam ngi kata ngi ke jingwan jong utrai ke jing jingi ban i yang ka ktin ble ong la ai pi ka bor ni pilan ya kata ka bor yu ka bor bangin yang rengkat ban ya rengkat ban bat u naman kini ke singi ke jing let Ngi maka yang ke bakaddo ngitip bahaya kata. Ngi ab ya ke jingrong no. Ana wan ke jingwan utrai. Ha ka ya jingi mamenta. Uni ngi kumne ba kampen kre bangin pinsay asno shushu shapang ki sub team. Tika ka banjay ngi. Menta ngim school cho ngim school cho ya kata ka bentai Da pilaya dengkat ba utrai. Haka jaga jingwan jong trai pia dengkat un pen i bon ki e ke jin im ke jing ya linti jong pi un pen i ki bon ki e ke jing long jin im jing pi un pen i ke jing ala yang hasem jong pi un pen i ada ngem ya bo trai ngin i she bat kum long in tep
dei kan ni ka kot ba puli ya ka klang pen tip bo utrai udan yu yu pi ben kran ngi wan ha yeng mene ngi ngap yiki nong kran ngi ngap pastor ba ikran ngi ben basar ngi ngap hene kat nong ngi pen tre stom ya ledi pa bangin kran ya kitin jong blai te kadi ban long ka bang nama ublei kran ngi lamba ka kitin jong ha bangi wan kata ka jingwan jong trai kata ka por ang snusen ki kon Israel kat no ka jing snosi ki sham hadin ke jing sngo cho jeng ki breu ha ka to ka por ki kon Israel ba o jisu unwan ung kumuta usiem man shong ha ka khet la jong usiem undan kita ki sipai la jong undan kata ka hima la jong manele prisha ki nong rom ban ne be no ki roman nang to khlang ba ki kon Israel ki nyo bia kata ka khet la jong kim sngo cho ba o jisu khamwan man ta kata o jisu wan man ta man pelai ingin ka pop hende ya kata ke por ki perkhat o ka jeng ki farisi to ki por ki o ka jeng pelai ka pop ngin le kinya ha ka tarbenikal te kan dep let barakhot sumudul la dangi em ha ka to ka por ke ka ban jai ngi ha ka we ka pong wadang ekran bible study bet ki khnang akran chapang kitab genesis ngi poi ha ka to ka benta ba ublei sngo si ha ba shnai ki briu ba ki la pop ha do kata ta ha ka por no wa ti kini ki khna kila perkhat kila slai ang hadu kan nemo ki bri ki long pop hadu ka pot te ngi lengi ngi don Jesus Christ menta hadu ka por ka ya jong ublei spin slay ya ko haren yap ki bri to ka por na wa te hang tu ba ublei don ka jing babi dia do ba ong ai kata ka jing kular ba kanum ja su kam kani ni le lemba o Jesus Christ ngem dan kam malai lemba ka data kam sim ju direct so uhi banginia pendam ya lede hana ka bentau blei pendan kam ngi he blei khot ngi ti kata ka Jesus chu ong pidi menta pe sngo chu ba ka jingwan jo Jesus Christ ka perthek ka don jungmut hado ka no dei bangin ong ba o Jesus Christ la sa na khna ya ulaya menta ka pop jingi khla la su sngo chu dang kumta te kata ka jungmut ya kata kat no kini sim khya ya kata kimda don kata ka jing sngo chu kata kiding man sngo chu ai ka jingwan ba leu Jesus Christ wan sha ula ban le ke don ta ka bor ke hene em ku mangi ki briu em kata ka jing sngo chu ku mangi uthan ku mangi uthai ku mangi ti ke kata ka jingwan ju ba tu ka por ki khon Israel ki klemi chu ba ke jing sngo si jing ki khon Israel ba ki hab Pedril no na ka ri la jong ki hab mi na ka ri Israel ngi da people ke history pintip ha patela patang hado khat khandai spa sa hosan bagi awan phai biang sakari la jong andala seng ye ku yen o ki khoni sel wat men ta ki la poi sakari la jong lo kumbi kam kanti lot ye kari la jong ngitip ka bah ka e ka baja ke ri Israel menta saudang ka ri Israel ki dan ki jaka ki benang ap pe khmat la no ban yo simno ye kini kari ka thama ka ban sawan ban ngi kawan ka thama ngi asgo ni ha ka tibiru bagi kon Israel na do to kapor ublei uladap gran lupa ha ka Lukas khat khandai sa ko sau Jisu uladap gran lupa ki ne kim sngo chu ya kata kapor kim sngo chu te alawan kata ka jingela ki dawan phai ro menta kim la ban kam kinti lo ya kari la jong tingin ya pe ka ka benta sa ka wai pa ka jingjunga haba ublei wan junga ha ka to kapor the sian ublei wan junga ka don ka jingkit khle ka don ka responsibility ka jingkit khle ngi iwei pat iwei hani ka por ki khon Israel haba wan junga ublei kim sngo chu ong to ka por ki kran ben yu ki le prasai yu na ka tongot ki kamba ba ule Jisu hinre ki babod yu de tang khat ar ngot ki senran nau tungi satep hakikam ki apostol pat hadin kia mi kita ki para bangai to ka por na lai hajar san hajar ti dapat berkat ki para bangai tu ko por kan ka balang Kristan ha ko tu ko por sisa kalong ka berhem bahado ka tata sisen kren ki apostol kalong hung tu ka ja kata ka kam hung tu te berkat ha tu ki por ka no kata ka jingtre jo umun sim bakhoi ba ka sngi jingi ha kini sngi jingi minta ka lahir sebab palan te haba pediang yu Jesus Christ kum dong pedem ngan ong kini ki khna haba pi yu Jesus Christ haba pediang Jesus Christ ku bawala ma bi ki pop jepi umun sim bakhoi usa ha pi la na usa ma umun sim bakhoi da ka do no jepi phla pop phin saila phna da kai phin thok phin shoi umun sim bakhoi usngu si ka tin ublei ka ola da jing phin sngo si yo pa don jing ma bi khon don jing ma phin sngo si umun sim bakhoi don jing ma usngu si umun sim bakhoi da la sngo si umun sim bakhoi
wan ai la di sim ba khot ban kriya na de salong ko mutu brio ba ong ki gospel hi dolami uta ksut na tau brio ba la pen khot ya kata uda wan phai biang wan ya lam san nyong ngut ki ksut ban sa ha tau brio ke ai ka ban jai tu brio ka jing sio ba khot kala song lut hu dan su ka jing pin im haba ka wan ka jing jingo jong ble yangi hakum ka ni ka por la rangi phai singi ngis ngosen e ki khon Israel hindai ka kular ka babha jong kte jong ble ki khon Israel ka don kan sawan ka por babha lagi kin step ba u try jisu de ble misaya jong ki ai ngo yo ble mi na chate hindai ka jing kur khu ko long pat yangi ne tengi mi song rang ni ne tengi long ru kita ki kristan man ong haga balang presbyterian te ka jingkir khu ba ublei ban mut the ste kalong ka jingkir khu yangi pat lemba kita ki missionary ba wan hakiti ki por ban wan yalap ya ka gospel ta ongi ka jika jingjingo jong ublei na te na bleng na ong hakatu ko por pada batai yangi hakini pa ublei dang jingo nangi nam lemba mun sim ba khot dang jingo e pi we i pe ikini ki khna pe ki khon samlai pe ki long ki me long pa bara kam sim jingi ka jingya jin im jingi bala man ka si ngim ong ba ublei mi i ka jing jin ja jong ha ngong ublei mi i ka jing sngo si jang ha ui i ta mau soi ta la pen khra ula pen khra iki plan ela jong kumno pa man la prasa bat ka jin im jingi habau ublei wan jingo ngin ngila dangi phai sa ka gospel jong Lukas biang ngitep ka jing kila ba mut sakhayas khamut der unong khrong khajna uba khrong to khajna tang jing kran shiklimat u Jesus Christ yo kata ka jing kila ba mut hang to ba kloi ban pen phai kita ki spa ba ka phau jo u ba shim tam ne ki brio hang to ka wan ka jing kila ta kristan baning ka hang to ka por ba pediang u Jesus Christ ya kata ka kin thei ka bawan ka kin thei nong Samaria ngitep bahaya kata ka jing kila ba mut ba kan ong se iki brio pe ngalai i u misaya unong pen im jingi hangi ka ya jingi mamenta ka ya ba ublei wan jingo ingi minta lemba mun sim ba khot umna sa kan sawan ka por ba ong ka kinong ya chu lupa kila ong lupa ngin se thrang te ya ka ktien jong blei ban snap ta ka por ka yeng mani la khang lot te mudur mata ki khna kinlam shai tang ni ka por covid ru bon ki kinong hikai ha school ki o da ba ki aula wan da wan school ki khna school kila se la bi no hikai kim salia kim tiang namal ban se hab ai mobile ki mar ka we ba kin le online class da dam ai rum long re kin le online class kum no hene ka tu ka we kalam shawai ti minta u bleu la play u ai play bi ngi ka te kalat u la kala kot ka to kai ya ka to ko por u ai biang kan ni ka por ngi habau bleu wan jingo ngi hakum kan ni ka por lembau min sim khu la wan jingo ngi lemba ka revival ngin di ban sngo cho yele di ngin di ban sngo cho iwe pe iwe bele kini kisni ki duna ha ki shakri jong ublei ki leaders minai iwe kong bayang ni kren kata ngi duna ki leaders ban mi bele mi na ki khon balang nang ne ban kren woman sunday shakawai ka walang pat ki shong menta ki khon samla ki ne perkhat bahaya kita namar wa papoi ga jaka pule manga station Bengaluru ki duna ki bri jungi banele kidon ngamang wabon kidon bele kimi kidon ko we ge seng samlaru bangaya program te iudan iwe nong yalab i kran ko nongot mo mangi phi kwa ban IT le de se uble ban sakri ka kam ju kiduna ba ngi kwa ke jing yarap na uble ngi kwa ke jing duai ngi kwa ba uble le kamba ajin im jingi ngi kwa ba uble le ka kam pen thmai ka yin ka sam jingi ngi pan ngi le ayu begitu na ni kisi la ngim le ki khon samla na ngim le tikini ki hap ke baret ki nuksayu kin pet ngi belai ki khon samla na po ki khat ki jana khantam ki khon chinrang sei ki dan dangi kran ya kata ke ek baro ka jrong mahan au ya kata kastang hoi kastang na gala yeng la stang na ki mi pa kastang ka balang no don ki thela da ka khlan ka yeng ka sem ka khlan ka balang
ก็สังลดนังตากันตันรายบาร์คอยนายเป็ดชักยังนายเป็ดชักมันเกเอบิงยองเกเอกตากาเป็นตาจงีบัดอุเบลงอีเดมันสงชูบางยินสงชูยากตากาเป็นตาจงอุเบลฮะบ่วันจงองี้งาวนามาร์กดันกจิงกิดเคลนามาร์พีบรอชเตยพิลายสงาวกิขณะหังเนกิสงาวกิคนสำลักกิสงาวบักเกเอกเตียนจงอุเบลกาลักครันเนพีกายามกจิงวันจงอุเบลวันจงองี้นามาร์อุอีดพลัดแต่มาคันนี้กจิงอีดกำยัยเน่kadang play kedap nang kadang play sa shani kan sa khang no ban phidong ong ilai asno ye kan ni kan jingwan jong try ye jingwan at sim ilai asno la kat no post name ka ju se ayu try ngim tep ka jingwan jong balong no ha kat kum ka tin beli ye chu ngi pidiang ya kata ngi ngej be kan long kum ta ngim tep ha kan ka pol la ong ni tin ju play ngin se ye asno kum ta ki jingile persha pa ngi asno men ta unwan ha kapal bangi bon kam ha dangila bon kam ha balang ru ginim don porso bon kam ka jimpule bon kam ka kam usoi ta nu ne le hi ban thau kalat kelinti kum bon kam bat ngi ru ne le ban pat ngap ha kibriyo ki ne te yeng kadon ki jing pnia tho shibon ha kapal bam poi perkhat unwan ki khna mene ki rwai shibon ngut la khat hindian ngut la jit yang ini lah khat ni barakhoi ngam ong bau blei unjit lang ini barahi na do ki hep ki baret na do ki balasan unjit lang ini barak ka jingwan jingo ju kamde man long le no ai minta jungi hari khasi hari be galaya jungi kan long sha ta ka be sai sa kinmi ki khon samla ngam ong ba ke hab le tre bu shaba ni misri ni ki hab long pastor hene hey ka benta ba u blei ha ka ni ka por u bo epi kumu taw khna school ne kum taw samla ban ya rap ban kit ka kambalang ne ki long ki me ni ki long pa ni ka no benta ba u blei u wan u dong jugo ya phi kit khle ya ka ta ka kam wat pile no ai nama sisien haba ka jinge de jong phi ba jong blei ki phi ya lang de rang kat haba phi snap ya ka perthei ne ka jing pin shoi ne da ba phi jingai ne penya jan biang ke ha kita ke de kita ki bala pidiang naman ngidana ke arja ki kristan kita ki kristan ki bala pidiang bala khar sen pan ta ki kristan tam na pendep rukam ngin ngim ko man long ta ki kristan man long pendep rukam ngidong kita ki kristan ki bala khar sen pan do umun sem ba khot ha bang la khai ngi do umun sem ba khot ngin ya do kat ku umun sem ba khot kum no mangin le kum no ngin ta ka jinge de jingi batrai ka jing duai baning kong baal pule ka tin jong blei ba u blei na ai ka ta ka jingi kai sisien phila sedang banya ha ka ni ka benta ba phi ong tong an mi men tangan ya kan u blei hey u blei ya lam yang an khot ngan ya phin sei i u blei ya lam ni ti phi kum no kam de ka basuk ngan chong lupa ki jingi le kan wan dong de ki jingi le mo manor man le ba ni phi ka jingi le na le de se le de nama ning kong ya hapet im shaya le de hi nama ka jingi le persha bo soitan pendan kami ngi yengi hi nama usoitan ka jing trai kam hakini kisni wan rung direct persha ha ubri la dai bo siam jong blei dan nama tlot nama ka kam im jingi kam de kat kum ka tien jong blei hang ta la ya la te wan nama ai kam kata kalat le se ke ni ka thim ka kran yengi pangan pen klan bor ya le de ba ubleu na ai bor ngi iwe pet iwe an pha chikini ki khna ro duai ong jisu ai bor nga mangan long khna tipsni jisu ai bor nga mangan long khna bor reu blei duai ba ya blei ban long khna bor reu blei minta dang rit gumni itna le pp roi je sen khna e but pidala he la shai pidala le class 9 class 10 class 7 ru wan be yeng bani ya roi ya ro be itrai ma kit be ka kam jong blei na do kani ka ta baret tu blei unya ra be phi namar ong ki khna ki bat ngo tho itai perlok janga missionary we ipidiang jisu kum nong pem dang dan ars nem karta nong ars nem karta khlung dang ret ni ting dong dang ret sisien pobala IT me i de na ka New Jersey de si America hai ipidiang ni jisu kum nong pem i shakri hadu menta na ka visa iwan ndrebnai shong po Bangladesh ndrebnai iwan chari India nang tu li phai biang sakaba phlai long handicap imla ya imla ha po wheelchair be kimni ngayo siam ha por shong pat ka teng thabi tha brown am jula bangan klet ya ka ti ki khon jungi hang ningi olat ba phi ki nong hi kai Sunday school phi olat ha pat ki khna la jong
ban besu ya kata ka benta ka jing pin em ba kin sngotu ya kata ka benta ka jing pin em ka mut ayu ka jing em jingki haba ublei wan jingo ingi kade ka ayam ka jing wan jingo ngenum pelai la kade ka por ngene kit khle hagano kono ka benta ba ublei ubo epi se isin ngan ban ada ubo epi kum ki kimi pa kit ya kata ka benta habo ubo epi kim kita ki khon samla kit ya kata benta namar philong ki khon samla jong ke balang philong ta khon samla hayeng ban yarap ki kimi pa la jong kono ki riu gin thei phiap kit kum ka kimi phiap kit kita ka benta bor ro phiap kit namar ublei dong jingo ingi wonam ai lai no e ka ayam ka nangai la utrai ngini ya dan kat berpi pinang yang menta kum nongan stang ha iba pidan menta batam umsim bakho dia pi dalam to ublei menta ko buram ju amen ka khobor ka bingi layo lang ba ka syakri ba koridor jong kanda long shisha ka cingker khu ba ka cing ai men sim yangi ka cing ya sangan thei ba ya ka balang hi baro ka wai ikong sa sisin ila ai kublai biang ya kila kantu ya ki khna namar kila ai ya ka cing ruai ka balong shibenta na ka khubor sa sisin pat na ka liang ka cing ya sangan thei ba ka balang ni ai kublai ya phi kong ba phila ai ya ka ne ka khubor hapdeng jongi to ublai nang kar khu ya phi bat ka yeng ka sem chong phi bat ya ka ching shakri ka ba phi don ban pendep lah ka no ka banta ka ba bulai un pendan kam ya phi ha ka ne ka por na ai khublai ya phi baro ki be shim banta ha ka ne ka khlimat inong elam ching ruai arkanis bat di assistant secretary ibala ai ya ka ching pen bena bat baro ki bala pelaj por nang ya ka banwan sya ka ne ke jing ya sang women sunday ke jongi ublai ka jing sup undan rangkat bat ngi ka tien ublai ka ong utrai un ai ka bor halaki breu utrai un kurkhu ya laki breu da ka jing sup kum ka jing ya sang kan thei ngi ai khublai kerpang ya ka balang kabala ai benta lem yangi ki khun kan thei bangin yo benta ka wai ka tayo bangin yo ban rakhi ya ka program Women's Week Women's Sunday jong usdam ar hajar ar puar mentang ila poi syaka bakut jong kacing syakri ke jongi yau belai da ke bangin pun wai no ya kacing sang ke jongi da ke bangin ya ruai lang ka jing ruai ba chispa nyau bad onda dep kan ne ka jing ruai nga kerpat ya i pastor jong ka balang jongi ba in duai ya ki ai bad ba in ai ru ka jing kerku pun wai hakil o sun beneng ba pernai ucisu un sapau hakapor sitang sanya kan syai ki reu khoj un wan syau Kuriu ngaj haperthai duai tu trai lap charai namar utrai ula janwan syayeng ya phi unlam ngin trai tat chi suwan ngin trai tat chi suwan ngin trai tat chi suwan unla unyalam syalayeng kecing ruai ke basis pa nyau Hakim o sun neng ba pernai uji suun sapau hapor shiteng senyakan syai kiriu koi un wan syai
ngini duai bat ngin sayo e gajing kerku penwai au blay bo pau jang i ba beneng ngi ai ngo e yame na mar gajing don rakat ka jang me lembat ngi hagani gajing sing Women's Sunday bat ngi ai ngo nagabenta ki shakri ki ba koridor ki jang me ki bala ai ya gajing shakri ki jang me hagi benta jang gajing ruai jang gajing pule na gahtien ki jang me hagajing sam na gahtien ki jang me hagajing yalam gani gajing sing hagajing lumi gajing ai ngo bada kajing ai kajang iru shaka kam kajang me ngi ai ngo eme ko try kan rat namar bangi sngo kajing don rakat kajang me kajing shet hem agani ka sngi Women's Sunday ngi kerpat men kerkhui ki benta baro ki bangi la pendep bagin long ka buro me ka kerteng ka bakhui kajang me bat kin long ru kajing tay men se mengi ngi ai ngo nagabenta ka khubor ka bangi la yo sngo nai shakri jong me kong nasima karnayor ibala ahengi na kajing shem kajing kendu kajing i bantre pedengki kena bat ban yalap eko gospel u Jesus Christ to nang kurkhui i lembat kalong yeng kalong sem kajing i ha kajing shakri kajing ki eme to kurkhui kajing sengen thejo ka balang kajing i ngidon sa arteli kajing sengen kani sngi bangini oma de kaju kajing don rakat kaju ka bor ka banalor bat ba ke ka bangi pendap kan long shisha ka buram ka kerteng ka bakhui kajing me kerkhuya baro ke jia sengke thai kaleng ke negari khasi jantia ki barakhe ka Women's Sunday ai kan log sngi ke jing kemen na ka benta jongi ni duai ko trai krat men kerkhuru ya ki kam jo ke jing ya lap kom balapan sngo ke ni ka por bakanang ya chaprang bat bengin ang la ban penroy ka gospel hakinu kini gijaka ke be me lamingi ngi ai ngu ime ko trai kan rat namar me yo sngo ke jing duai ke jongi ban nginget ru bamen jubab hakaya hakapor ka babiang ka bametip khamha me ko trai kan rat ikini barong ipan gi dem ngingo ban ngi pediang ru haka kerteng ge jong utrai bat unong penem jong Jesus Christ bato da ai ru ba jingai e ge jong Jesus Christ ba utrai ke jing e ba ka jong bleu pa ka bana bom jukon lembat ka jing selok ka bat hyang ka ba pensat bor ka jong mat semak hoy kin yai long kin yai sa rengkat bat ngi rengkat bat kireu ngai ru keleng satalak ka perthai menta bat shaduk arta bom jukut ru amen.